Dang shen ka Turkey ka la byrngem bad ka la khang pyrshah ïa ka Finland bad ka Sweden ba kin rung sha ka NATO. Balei ka Turkey ka khang ïa kine ki ri ba kin rung sha ka NATO? Hato ka Turkey ka don jingïashoh ei ei bad kine ki artylli ki ri? Bad haduh katno ka don ïa ka bor ba ka lah ban khang ïa ka Finland bad ka Sweden ba kan rung sha ka NATO? Ban tip ïa kine ki jingkylli, to ngin ïa peit ïa kane ka video. Kumba ngi tip ba hapoh jong ka NATO ki la don lypa kumba 30 tylli ki ri. Bad ka North Macedonia ka dei ka ri Europe kaba khadduh eh kaba la pynïasoh ïa lade bad ka NATO, kata ha u snem 2020. Baroh shi katta ka NATO ka dang lah ban treikam bha tang hapoh North America bad ha Europe Atlantic. Hynrei mynta pat suki suki ka la nang tur sha ki ri ba marjan bad markhap bad ka Russia. Ban rung sha ka NATO ka long ka kam kaba suk bha, ha kaba kano kano ka ri ruh ka lah ban rung. Hynrei tang kawei ka kyndon ba ka NATO ka buh hapoh ka article kaba 10, ka long ba kata ka ri ka lah ban rung sha ka NATO tang lada ka ïoh ïa ka jingmynjur bad ka jingïahun lang na baroh ki 30 tylli ki ri kiba la don lypa hapoh ka NATO. Kaba mut ba na pdeng ki 30 tylli ki ri, lada don tang kawei ruh ka ri kaba pyrshah lane kaba khang ïa kata ka ri kaba kwah ban rung, ka NATO ka hap ban pynsangeh noh ïa kata ka application jong ka. Bad kata ka ri kan ym lah ban long member hapoh jong ka NATO, hynrei kan hap ban ïa pynbeit shuwa ïa ka jingïakynad. Kumba ngi tip ba ka Turkey ka dei kawei na ki ri kaba la pynïasoh la slem bha bad ka NATO. Namar ba ka Turkey ka la rung sha ka NATO naduh u snem 1952. Bad mynta u President jong ka Turkey, u Mister Erdogan, u la shim kabu ïa kata ka article kaba 10, ha kaba u la khang pyrshah ïa ka Finland bad ka Sweden ba kin rung sha ka NATO. Bad u Erdogan u la ong ba um sngewtynnat ïa kine ki ri ba kin rung sha ka NATO, namar kine ki ri ki dang don jingïakynad bad ka ri jong u. Ha kaba u la pynshai ba ka Sweden bad ka Finland ki dei ki ri kiba kyrshan ïa ki kynhun lehnoh ha ka ri Turkey. Bad mynta ka jingkylli ka mih ba hato kaei ka jingïohnong ba ka Turkey kan ïoh da kaba khang ïa kine ki ri ba kin rung sha ka NATO? Bad ban ïoh ïa ka jubab ngi hap ban phai biang sha ka thma hapdeng ka Ukraine bad ka Russia. Lada ngi peit bad ngi wad ïa ka daw ba balei kane ka thma hapdeng ka Ukraine bad ka Russia ka la khie, ngi lah ban kynnoh ba ka Germany ruh ka dei kawei na ki ri kaba la don kti. Namar dei ka Germany kaba la block bad khang ïa ka Ukraine ba kan rung sha ka NATO naduh u snem 2008, mynhaba ka Russia kam pat don ka jingthmu ei ei ban thombor ïa ka. Bad dei namar ka jingblock jong ka Germany ba ka Ukraine haduh mynta ka sohkut sah hapdeng bad ka la sohpdung syndon ba kan sa shah shim kabu ha ka Russia bad kan sa shah thombor. Lada ngi phai sha ka jingkhang pyrshah jong ka Turkey ïa kine ki artylli ki ri ba kin rung sha ka NATO, ngi lah wer wer ban sngewthuh ba ka Turkey ka pyrshang ban shim kabu ïa kane ka bynta bad ka kwah ruh ban khappud ïa kine ki ri. Kumba ngi tip ba ka sorkar Turkey ka la ïohnong bha ha kaba die ïa ki tiar thma ha kane ka thma Ukraine bad Russia. Bad kumba ngi tip ruh ba ka Turkey ka la lah ban supply bad pynïaid ïew bha ïa ki Bayraktar TB2 drone ki jong ka, ha kaba kiba bun ngut ki shipai Russia ki la ïap na ka jingshah siat na kine ki drones. Bad mynta ka Turkey ka la pynkhreh ban shna sa uwei pat u drone ba kham shyrkhei shuh shuh uba la tip kum u Akinci drone. Mynta ngi lah ban sngewthuh ba kine ki ri kiba pynlut shibun ka pisa ha kaban shna ïa ki tiar thma kin dei ruh ki ri kiba khmih lynti ba kin ïohnong bad ban ïoh jingmyntoi da kaba die ïa kita ki tiar thma. Bad kumba long ki entrepreneur lane ki nongkhaïi, barabor ki donkam ïa ka jaka ba kin showcase ïa ki tiar bad ki donkam ïa ka ïew ba kin die ïa ki mar ki mata jong ki. Hato phi tharai kine ki ri kim kmen mo lada ki ïoh ïa ka thma kaba long ka jaka kaba ki lah ban die bad pynïaid ïew ïa ki tiar jong ki? Te kumta hangne ngi lah ban ong ba ka Turkey kan jin da kmen eh ban ïohi ba ka Russia kan thombor noh ïa ki nongshun jong ka. Bad ha kajuh ka por kan kmen eh ban ïoh die ïa ki tiar thma jong ka kiba ka la pynkhreh shah shah. Kaba sah mynta ka long tang ba ngin shu ap bad peit ïa kaei kaban jia ïa ka Finland bad ka Sweden. Namar ha ka jingkhluit jong ka miet, kine ki ri ki la pynbna paidbah ïa lade ba kin rung noh sha ka NATO. Bad phi la tip ruh ba u Putin u la dep ban maham lypa ïa ki ba kim bit ban leh juh leh jan bad ka NATO. Ïa mynta hi ka Finland bad ka Sweden kim tip shuh kumno ba kin leh. La kin leit pan map noh na ka Russia, lane kin leit ban pynbeit noh ïa ki kynrum kynram bad ba kin khroh ïa ka ri Turkey ba kin pdiang ïa ki hapoh ka NATO. Namar mynta ngi lah ban ong ba kine ki ri ki la ngat ha ka jingriam jong ki ri Europe kiba thrang snam bad kiba kwah thma. Khublei shibun.